Kani ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulia piri meri nongti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ka khubor mentaka step. Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi unmi mentaka singi banai laisingi sha Brunei bat Singapore. Meghalaya la peloi ke dorbar jong ki menteri ke than chatai lamingi berkumjuru jong ki Union Territories ki break mi katanat jong kai perthai. Balapan Smayo Major General Balashong Thaj U Jarkin Gamlin como Chief Information Commissioner CIC Jong ka Jila Arunachal Pradesh. Ki khobor ki babnya. Menteri Rambado Kari Narendra Modi unmi na lari ha ka jinglenti ka balai singi jong u Brunei bat Singapore. Kat kum ka jinget ho jong Secretary East Ujaidi Mazumdar umuri undan ha Brunei menta balashai ka singi ka lai bat ka Sautri unailor ha ka jingkhat sngom ha jong Sultan ka Brunei u Haji Hassan al Bolkiah. Ulai thuru bakani ka di ka sin ka baning kong e ha ka kadan Menteri Rambado ka India banlet sha Brunei. Umuri unse kren badu Sultan halor ki kam bala banyatrelang hapadeng ke India bat Brunei badan penklan ya ka jingedei hapadeng kini ki artali kiri. Meghalaya mentenen ka singi lapan long ke dorbar jong ki menteri ka than chatai lamingi berkumjuru jong ki Union Territories ki badikmi ya ka tan jong kai perthai lani ka tanat tourism. Gani ka sin jam ka barat ba ha ka jing persang banyatrelang banyak open klan ya ka karkhna jong kai perthai ha ka than chatai lamingi bat ka than mingi jong ka India kenthupru ya ka Daulanong Andaman bat Nicobar. Haka jingkran jo menteri ke Sarkar India ubapet ya katana tourism u Gajendra Singh Shekhawat ula pentep biki jelai kila bo ela ka jong ka thong bola ai ka jingro na ka benta ka mensim ya khun ka bamaki kidon hala ka jong ka jingthmu habakran haka jingelang u menteri ke tana tourism jong ka Sarkar Meghalaya ba polling do ula ong ba ka Meghalaya ka dei ka jela ka badap di ka jingkir ku ka mariang haka ba ka ku ka phong ki lum ki them ki be itanat ki krem ki kro ki be iping kenthupru ya ka krem momlo ka bala ithu da ka UNESCO. Kini ke jingdan jing em ki bapen bhabri ke jela Meghalaya ki kring pen kende e ka dono jong paro ki nong shangkai perthai ki bana rila jong batna ki we ki benta jong ka perthai. Menteri kena ka Sarkar India wa khmi e tanat Minority Affairs Fisheries Animal Husbandry ba Dairying u George Kurian menning ka singi ulalit jingo e ka Southwest Garo Hills Meghalaya ban bishar ya ka jingya jong ka treka kta ki scheme Sarkar ba pher ki be de bi ki kampan roi. Utai Menteri Sarkar wa shong jingelam ki officer ki badi khmi e ka te district bat ya ka jingelang la pelong ha ka kamra jingelang jong ka DRDA ha ampati. Menteri ulal jurup ya ka PHC ha Belbari batlu ya ka Aganwadi Center ha Monabari. Ulayo penyekran bagi dong tre ha ki jaka kumjuru bagi dekhot jong ki self help group SHG ha ka Shnong Talbari. Kani ke jingwan jong Menteri George Kurian sha Meghalaya ka penshap phalang ya ka jingthmu jong ka Sarkar India ban kentiu ya ka roi ka par ba ka bhagamian ha ka than shatai lamingi. Kaganhuan ki Menteri Sarkar kala kubur ka Digital Agriculture Mission ha ka jingpunut pensep ka balong 8,000 praspa khatnyo klur tingka. Ha ka jingkran bagi nang pathai kubur menhin ka janmit Menteri ka Sarkar India wa khmi ka tanat pathai jingtip AKASHVANI Vaishnav ulo ong ba kaganhuan Menteri kala shimmi ki rai ki bakongsan ha ka jingilang ka jongka da ka jingthmu ban penbha bat kenti shushu ka jingim jingi nongrep bat penroi ya ka yo ka kot jengki. Ulai thuru ba la penundur ya ka digital agriculture ha ka takarkom ka bairingkat bat ka digital public infrastructure for agriculture. Kini ka khubor ka wanchipi na ka AKASHVANI Shillong. Lapan Smayo Major General Balashong Thaj u Jarkin Gamlin como Chief Information Commissioner CIC jong ka Jila Arunachal Pradesh. Lapan Smayo ulat ka Jila u Lieutenant General Balashong Thaj u KT Parnaik ha ka jingilang ka ba isyong kun ka balapan long ha Raj Bhavan ha kamat ka jing sakhilang jo Menteri Rang ba Pema Khandu bat kiwe ki kendam gilandan. Kashuki jong Chief Information Commissioner ha Arunachal Pradesh kala sa thali hadin ka jing shong Thaj jong u Rinchen Dorji ha ka khatrik unailar. Ka jing tre jong CIC kan ne laisnem na do kasngi ba ushimti ka kam lani tat hadu ba undadap 100% snem karta. Ka President Draupadi Murmu kala let ban jingo laisngi ka Jila Maharashtra
haka sengi ke peningkong ke presiden Kladan lang haka jing lekmen jubilee siar jong ka Sri Varana Women Cooperative Group ha Kohalpur Waranagar. Haka sengi ke baar kala ajing kiran haka program penko buram ke baar huwei jong ka Symbiosis International Deemed University ha Pune. Nalor kata kadaran nangru haka program lekmen jong ka Maharashtra Legislative Council ha Mumbai. Haka sengi ke balai lapan kerek baka presiden kan play ke Buddha Vihar ha Udgir jong ka Latur bat kan yok banyak kendo ya kiran ro bat ki nong yok mentoy na ka skim Shasan Aplia Dari bat ka Mukhya Mantri Maji Larki Behin Yojana. Ki pulit jong kari bhoi district kila yok kya mia laingot ki brio ki bedan kti haka kamlute na kecakat he phanyang petrol. Umran Fuels and Petrol Pump kabala jah haka arp santrik unailar. Lakno bikti ki runar kila shot la dat yo manager ba ki nong tre jong kate ke petrol pump haswa bikin rong ya ka pisa ka balong saulak arpu saw hajar hendrus pa khat saw tingka ba lightly ki mobile phone. Ya ki bala shakem la itho kum u bokavi zimomi u pashen lam bat u rokon guli kepu. Boro laingot gide ki balong try na Dimapur jong ka jala Nagaland. Haka jing tokil kita girunar kila play la ka kam sneo daga jing trelang hapring ki pulit kri bhoi ki pulit ka Tuan Sang district jong ka Nagaland la yoban kem sai away pat ubalai ron kti ha ka te ke jing lute ki pulit kila yo bat ro ka kali bolero bala penan kam na ka menta ka te ke jing thmu ka sneo daga jing persang manang pen klan chu ekrom IG hi kai ka Devon Secondary School ka Badan Hari Bhoi district kala penlang ye ka jing lang menten ka singi banyak kran halor ki latre kam ki bede ba ka puli puthi bala pleru ek kamera IG hi kai Functional Literacy and Numeracy FLN ka pathamai kari ka kamera IG hi kai ka balong kerpang na ka banta ki khna puli nursery ka thmu ban pen tibet ye ki khna ha ki jing pen khre na ka banta ki jing puli ha ka ta ka rukom ka ba maki kin snautanat bat yo jing stan kani kari ka rukom IG hi kai bala pen ilenti da ka information and Communication Technology ICT. Lapli ke FLN ha Devon Secondary School do MLA ka nongpo ba Middle Bonds im ha ka baula ais ngob hashi potli ki pangkha syaga te ka school bat ka jingno sinyang da ka pisa na ka benta ki jingnan kam ki ba pher. Da ka jingai persyang ka baklam syong that mente la kam ke jing shalan bi an ya ki jingri Kisipai BSF Meghalaya haka shitrik unai lor kila yo ban punpulo me kijing thmu ban shalan bi an ya ki masi shakari Bangladesh ya kijing ri la ju shalan bi an cha Bangladesh lingba upur usam kari West Jainti Hills District jong ka Meghalaya tang marayo e kijing tip ko batikina ka 4th Battalion jong ka kanhon sipai BSF kala litman thwet ya ki masi bat kila lap arphulai tli ki masi ki bela buri hapring khlaw ka badan hajan khaput jong kari kini ki jingri ki brathmu ban poi shakari Bangladesh bala IT ki shiki pulit banle ya kabaran kam Umantri rangbadu kari Narendra Modi ulapan pau ka jing ngolem halor ka jing klat no jong nong pathai khubor bala rangba Umesh Upadhyaya haka kru khubor jong Modi harinsan ka social media ulong ba ka jing klat no jong Umesh Upadhyaya ka longshisha ka jingdo ka bakraw haka parthai jong ka pathai khubor ulapha ka jing solem shaboro ki bahayang sem ki bajantam e jong Umesh laban pen kan mau hang ne bo Umesh Upadhyaya ulahap na kamala ka pasan jo ka yeng ka panang shna haka than vasan kuncha ka nong ba Delhi ki pulit ki tho ba Umesh dang let khmi ya ka jing maramat pen thamai ka te ka yeng ba ula kum bakala bat hap na saw mala sha ka mala ka ba ar katuk ni ka khubor klakut paglawan chpi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por prabaji ninya so ab Delhi station na ka banda ka khubor ha ka tin Hindi ban pinbo da ka khubor phareng ka por phra ka sanminin kani ka Akashvani Shillong